Bisogna più parlo che parjar. Ki baju santanan pe ka kubor hagane ka channel. Ngko nimla ban ai be pi. Ibu pe be ki bala dan kat batna hagane ki jingna video ko jongama. Namar klem pi kani ka video lane kini ki content ki banga pemi kini ki YouTube channel ki jonga in omlong tak daw ngai ko be pi. Mapinang yo comment ko kya mapinang ban imparong pada dan kat bat ka jingko boleh try kan rat jungi bana sha jrong ma direct pun akan video perok nginya kren ada nginya peliu jumot syapang kemudian kong syapang uba JR storyteller London bat kabar syapang uba reform marwin ka jingkali ko bang tua ban bu ne por kalong ba ka jing im jungi ki brio kalong ka jing im ka bakum no nama pa ni im hakani ka protei hato tang ban biang ya la de ne ni im ban ya biang rengkat la ne ban sam ben talem ya kataga jing yo la ne kataga jing perku ko boleh ul ai hangi namar bon hakini kisni kiba menta kibriu la ne mangi kum kibriu badangi tangshu biang yala jong ni klet no la ne ni ken mau shu la ne ken mau shu ya kibe ni shu ong be ha kijung chin prakat kijungi ba kimat du shatto la ne kimat jemjar shatto henry ka e ba une o ba JR storyteller London ini ya kata nuksa kalong ba kalong ke nuksa ba ha do kata nama ba usam bentalem ya kata ke ba yo ane udon nama kata na ni ai mi deban ai ko ya kum ne ujak briu na ne kum ne briu uba ke imlang kasalang ba juni ni don ba uba reform marwen kuma pitip perlok uba reform marwen we para samla ane parlok samla uba kini kia ki bamenta ude uba ladon sipun kita ki nong support lane kita ki nong kashan ki jongo hapo kane ka YouTube channel kumta perlok uni uba reform marwin hapo nang kong ngai na yang jonga ngai ko sipun ni pi namar pi pani ya ta nuksa lane ya ta ka jingmut jong ka jing imi chung ki breu ba om tang ban yo ya lade hende ban sam chakwi pat tiba kidon kam kat kum ka jingla ka jong pi kumi shibun kumi shijan mo boleh try kendan unang the se ye ta jing kerku ki jong o ye pi ba pinang yo ekmen boy ya ba pin im leng ba ka jing ku jong o try nunggu nong thang namar ba thakine ki sni lane haine ka jing im jing ki brio ibun shipun ki e jing na kamtam ka yo kon kumta leng ba ka jing se jong o boleh try kendan yo ne o para samla kalong gajing ku ya ka imlang ka salang ka jongi kamtam hakani ka jalla ka bait ka jongi kalong ka jalla ka ba duk na ke baduk tam habai compare bat be pat ki jalla kumta da gajing sei jong bli try kan rat ya kum ne o jai bru la ne kum ne o para samla kalong ka e ka jing ka ku wala imla ban yarap ya baro henry ka e ka ba ila ban yarap kalong cái jing ka ku kumta sa sin do blai ka jing su unang the sei ya kita jing ka ku jumo banang ni shakman pinang la shishu ban yarap ya kita ki priu ki badon kam ya ka jing yarap ko jong pi naman ba wat haki kamtam haki ne ki shinong ki badan shakandong kilong kita ki shinong ki badang don hapring jing duna kamtam hak bai dei bat kita ki nong mi kwan lani kita ki nong pe perman lani ginong pe ka bahag mian jong sinong kimyarap henry mapi pan da ibor ibarit ijong pi pilala ban yarap kat kum ka jingla ka jong pi krem do pen sleme ka por jong pi perlok ku be sibun ku be sijar ngo ba pila pe egni ka video ka jonga lada pisnyo tenan ban pe egni ka video hagani ka sni ka share parlok ki jong pi kinang be ki parlok ki jong pi kinyo lani kin tiep syapang uba reform marwen bat ba JR storyteller
Ibadek ilijan jong ka jalab jongi. Kulish bun.